ka kanhon sensar hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council ka People Democratic Forum kalaha ban pendam bat pendam no ya ka no objection certificate ka balarai da ka isi dang ha ka tayo balala ka executive committee kalaha ban poisa ka negarai hadin ka jing persya George kiseng balang kan thop ya ka Khasi Students Unions ka New Trap Youth Council ka Jackso kumjoro ki katto ka neki MDC ki baran hapo kanhon sensar kani karai ban pendam no ya ka NOC ban snai ka surak tulen na nongston shawa kaji pat na plang dilan sharanikor kade hadin baka PDF kala khot da ka jelang hanne kasngi ka shitere unailar ya ki arliang mamla kata ya ki kinhon ki bakarshan bat ki baparsha ya kani ka surak tulen hak basdang hi ka KSU ka de ka seng ka ba khmat ban persha ya kani ka surak ka ba dang hanne ka sngi ru da ki spangut ki khot planetor sha KHDC ban persha ya kani ka rai ka jong ka isi ban INOC ban thau ya kani ka surak habaya kren baru CM ka KHDC ba penchkan NCM ulai tho ba hadin balai kren sani ba halor kani ka phang baro arliang ki kenhon ki larai ban pendam no ya kani ka NOC bat larai ban na ka sispa lai pulai klor ka pisa an plot ar folklor tang ban pen bha ya kani ka surok ka balan nupa rai baling kong to ba hadin pangaya plu jumut la na baro kiliang haji dei bat kani ki atli ki project kan nong stoin ranglang wagaji domesya Mangthawa wagaji Langdiloin Raniko ka opinion chung babun balang giong ba kan jindala bah ban penbahas semua yang disuro ka balang don lupa ban pensuk ya ki beliau juga tidak tahu. Kamtam kita pang kita sitom, blackman, berengkam banlek, senong stoy, kiu seselong, lagi berengkam lagu ban le ya ka portfolio repair, ban le aku ya hanya ni berka exhibition berkiwi, ban le ya pi ya ka repair. But hadin pang yang sentuh jimut ba kajing jong kadrega tahu. Kamu tadi bagi kuma ikat ikat surok 6 tahun dunia. Ikwa man penjam mereka jadi di baik. Maradu mentang lawan pada surok nan nongstoi. Syadom ya siap. Batna wakaji syatlang dulu. Pada lagi apa lihat bahan tadi ikat ikat surok tu. Wa pensuk sibun di baik. Dia kumta hadin pengasu tu ikat ni kan nonglim. Ila lain dia ikat jemut. Wei Bandung kampang INOC ya ka surok nongstoin ramblang wa gaji domesiat bar kumjuru ka surok na mothaba syawa gaji biang sya angdiloin bat salamiko banam INOC ya kini ki apliki project kawai pat ka ba ni rai golomba na ka special assistant kapashin semua alai pulai ko ar phokrur ngin ya so tho jing mot bat ka state government lang ba ka pibili pandan ban le ya ka PR bat ya ka potholes repair khnang ba kan pensuk ikiti pai pa kapalai ko long ba ban tho shaka usil officially ba kajing khotendar hajede bat ka pre mining activities ketika nagaliang jongi council di Persha. But ya kani in sabha syaka executive committee bahkan rai officially but nangta ngin sabha syaki badi kamat pha. Hadin balawai ka jelang ka bati CTV kalayo banyakran baka kanhon ka Persha ya ka surak tulen bakan top yo president ka KSU Usamla Daniel Kriem u president yo ka Langren Youth Welfare Association uba BS Lingdo Secretary jongka New Trap Youth Council usamla Robert Jun Kharjarin kumjo bolong ro Secretary jong Jakso kibala panpau ya jingso keman halor kani kara jong KHDC man pendam no ya kani ka NOC ban sna ya kani ka surok tulen kat ba ki kenhon ki bakarsan pat ya ka surok bakan top ya ka JAC on two lane road nongstoin mauthaba kila panpau ka jingso benyaw da ka boong ba UCM ula syukran ka ya ki sipor ula panbana ban INOC kat ba menta pat larai ban pendam no kat bau ba TS Changren kum chairman ka senjok kisang balang jong ka West Khasi Hills District ka bakarsan ya kani ka surok
Hadin balawai ke jelang ula penpau ba nakaliang jong uru updiang yakini karai ban pendam no yak NOC namar las ngotho bakani ke surak ketemu baik banti yo mar pok hendau uranium. Nakaliang kejongi ningkong ning syap ni aku beli ya borok ke MDC iba penpau ya ka jing klik ke jongki badru ya ka jing renti ke jongki dak ba pergi poilang sakani ke jelang kenang bagi lak ban poi sakunu gunung karai ha ka bai de ba ka di kunrum keram ka bagi ni sngi nakaliang kejongi kum keseng ngadu ningkong ni laong baik ini kisurok nginum priang namar ba kini kisurok katkum objektif bangi patho bagi dei ban sna ya banjo banti uranium dina kaliang kejungi kum keseng meneh kejung keren bat UCM ngilai penpau be keju kejung snow kejungi bat na kaliang UCM ni kemen ba ka komiti hibra kawai ka bangi syong meneh ka meeting ka larai ba ka KGC hi kanum ai ya ka NUC la ka dei hakno no ka benta jong jela kejungi Barkham tam hapo West Coast Hills District, South West Coast Hills District. Kabar kolong ba isu kemenru bah kejing ya penbet ba kejing ya keren kejongi ba nakaliang ka District Council ba ya state government ka deban ai kinu kila jingarap ya ba chate kenang ba kila ban yo ya kata ka surak ka babha bagan yo bakan sok ka kawan kejongki dan yang District Council ni so tenat ba nakaliang kejongki kila penpau kejing klik kejongki kejing sokia kejongki hanang kam bar kilamang hadu art folklore ban penbaha ban repair itu surak kaba napo wa kaji shadu shmo thaba nongston shadu sha wa kaji ranikor te nakaliang gejongi ni priang sobhai kini karai ru kaba khaddu ni kumangi ladawa nonom lingkong ba ka KGC hi kadum de ban INOC ya kini ka surak tulen te nakaliang gejongi ru ni ladawa ba ke DC kadeban tho syaka central state government ba kan pendam ya borok kita ndal ki balakhot ban wanra ki pre developmental project hakatega than ngidap dag jing sokmen soban ai kublei ka kerpang ya borok ki MDC kamtam yo CM ba pensengan sim ni nakaliang ni ketika than la kata pusnam idan ke jing saden ke ba sirkai lada piong hak surok inti sungkin lani hakino gino kom hak school kom ki office kom haki ka koi ka khia tingi skoba menta ka sngi ngila ayo isha ya kata ka roi kapar lengba ka jingkular ka jongki ban aino ya ka surok inti sungkin kepala adap dan lupa daki posna menta pala syarang tu mundan syuba pek mundan syuba bayui ya kan ni kejing jar kejongi nrei hakani klip mat pan lengba ka District Council niyo ya kata ka jing munjur niyo ya kata ka karoi kepar kata ka arfolklor ke ba kiong nakaliang jo kaseng berengkat berti pai ba nang susnong jo katai ka thain borok koi ni persya halor kejingti yo uranium mentala lagi posnam bat hakini klip mat hakini kendat sni kawan kata ketulin kuma arsnam imta banwan ai ketika development ni ketika than ka jongi ka tulin lengba ka uranium corporation limited ndrei yang haganongrim ka baskam ba dal leru ni nomai ni nomsa hiru ban ti ya kane ka surok tulin lengba kini ya persai diskusil kimut ban INOC hagani klimat niyo pada kejing hun kata ka mensim kejungi pengiyo ano ya kata ka roi kepar da gino lengba juga UCL ban ai kata ka roi kepar ya kata ka than kejungi idalele rum ni em ngiap nia ile persya ba gino ki kampen roi ki bawan lengba naka uranium corporation hakate ka than ka snong jungi Ndrei ya kino ki development ki bawan sisa lengba kata ka roi kepar ka badai sisa hok nyi kino snong ju kata tan ni kloi bani terlang ni songu sibun lengba ya UCM sopan ai klei siajar ngu ba u la kular ngi ban ai no ka development ka bapaka ya kata tan ka jungi lengba ka KSDC kata ka pisa ba u la de kular ngi ban penlut hangtai ar folklore nakaliang HYC bana jakso nyemdei baong ba nyishim ya kani kum kejingjom
kani ka di tang kalenti jong ka jingjob namar ka diskonsil ka habang pelaj ka prokuror ban warai serong but ka jingjob ka pura kan dei tat anda ka diskonsil kan ai da ka jingtho ka basai kedar syai ki department ka bapher ba kam tre ban ai ya ken osi horkit hotan ka jingjob ka pura ka dei tat anda ba ya ka surok hangtei ka bagi pajba jong gadong ka than do lun wa ka ji wa samang do phang di lun ki shem jing ala det siang rong ya ki ka jingjob ka ba tikna ka long ba tat anda ba ka diskonsil kanom tre shu ban ai ka no ka NOC ka lan NOC ha ka budi bat ka no ka benta ka bedi bat kerino mining bat kumju ru ki developmental activity ka budi bat kerino ni kentu ka diskonsil kunta ba kan sim kia ka ne ka rai ka benta nim kwa banu i ba ka ne ka rai ka benta kan sukut tang ikot sada ringi kwa banu i ba kini ki rai ka benta kidlong ki ba pentrikam nakaliang jong ka seng iswai si ba kumju non lang jak so dak ba sngorit ya ni kentu ye ki paradok parasnam ki parathan gi jong ina po sa us hasil pat kumju ru ki nong alam jong ka jc tulen ba ni de ban sim ya kani kum ka rai ka ba hatam ki rai ba bro hoj se kan don ke jing sngo pher ri nai tho ri sim ya kani kum ka di jing job lang ya hari ba ka jem ru ni kentu ye phi ba phin su thu bakal ba phin su thu ki pajba jong dong than ba kani di kalenti ko ba terwa da kan konsil ka di kalenti ko ba hatam nam takari ba ka jem ru ro pen pau ne khma dong cm dai bob la khat yangi ban dawa ya kan ka surok ka ba de ban mi nanong stoin rang belang wa ka ji sadu mau thaba tenre habaya kren ha kan ka meeting jong ucm te msim la yapoi hangno kala suwano penban ka wei ka jing simrai na kaliang jong katu ba kinum INOC dalilai ru ya kane ka surok ka bangi kwa yang nut ki pajba ki yang nut tenre bangi gai bangi solongo kolong ba sisngi Mariawan na Delhi kala mi ka khubor ba NI ka denosi hadin sisngi kami biang ka khubor NMI NOC samanta ka sngi biang kami kane ka khubor ba NMI NOC te kane ka de ka bang isngulungo ka bala su pensit surok pensit pajba ka ba su wanra ka jing kemen sipang ge jing susi sipang ho pajba barkane nyimla ban ong ye na kaleng jungi abang iwan na kaleng jung pajba ngim pat sngohun ya kane ka jing keren mentang ya ban lek so pajba ban ya lum langsua ban ya penpau ya kai ko pajba ukwa ngin sa ay kata ban pensai biang lembaki kot khubol se la ne wat ban le je kendu biang ya kine ki nong mi khmat kum u cm la ne batui ki weiru kam skohun mar bagarai kalong ba i kum ba kaphe ga jai bin re karai mun taga sni kalong ba kanal yang kat sponsor kaphe yangi bat ka ong yangi ka pensai bangi ngim dai khasi mar balai haka kot ngam neng la terwa ba baro nangi ngiwan hang ni ban persya ayurnya hanrangi ngiwan ban persya ne ga surok tengah terwa ong ka kata ka jing baga don kata ka surok ba ki ba persya ki don te yaman tangin ya sim da rai ka ka lat ka bangin wengno kata ka jing nang ba ka ni surok kan long surok ka ba khoi tenrei ya kata ka bangi ai jingmut nakaliang jong ka ying hi ka klam tia te ya kan ni ka rai ka ba man ta ka sin nakaliang jo chi si kam pediang nomor ba lada deban kantai ke NOC deban kantai lut ya kita projek ba don ka ta kantin tere mentapat kami baik tangane ba tang na nong stoin sha otoba bat nar wa ke ji sharani ko ten rei sai ju atri projek ba don kaju ka kantin bat klem sha ban kren ru ten agale ma jungi ni sngo ba ne ka dei ka kada ka shin ka ba la ka jing pong khain briu yang ni ki nong kandong bat ka ba la man ong ba ka jing ya phia yang ni bat ka pensya ba na liang skoseli kam don ka jing kli na ka banta jing ena kalian jong ji si hi ha bede ka ne ka banta ni kwa ban kran sai ba ngin yale kar ka bala na ka banta bandang ya sakmat ya ka ne ka kam la kan long ha ganu ka dur ngin nang yale stom na ka banta pan penyo ya ka ne ka hok ka bangi de ban yo tang bangi kran sai ku bangi ong ba ka NOC ka de ban long pe tang na ka banta sro ingla kran bane kumnu ngi don hang ni kat ningut ki bang kam ile de bang I je kari te ka solution ka bangin shem menta bat ka de ban long pe
ba pure bangin rai mata kasni bangin persya mujai bendui cing ti urniam terre om don babdang ya kata ban weng no ta kentien kana kalian cing ngim suhun kata lor kata ka nongrim ka ba yo kanika cing elang mata kasni to kandiat nagaleng jongi kumka sanjuk sang balang was kasil district kabukan top begin rew teli kisang balang te hadin bengilai song na kajing yelang ma ka bamane tenagaleng jongi ka sanjuk ngi pedang ya ka ba nagaleng jong ka jingelang ka don la sim ka rai kata kalong ba nagaleng jo siam ula kula rakmat jongi ba hakabai dai ber ka NOC jong ka surok nong ston wa ka ji mo thoba mot 8 senge no managaleng ka district council kala rai ber kala ai ka jing pensgau managaleng jo council haka jaka bagan ai NOC nagaleng jo council kan ai no ka jing rap da ka bathe no lingba giskim joka tinagaleng jo ka sanjuk khandiat ikon pensgau ba kumbang ilayang na do meningkong kata kalong ba ngim pediang ya gino gi development ngim pediang gino no ka surok lada kalong ka don ba ka jinge dai ba urnium tikini ka surok no ston mo thapa ba ka ji kala pausai ba ka don ka jinge dai ba urnium tingi kum ka sanjuk yang persya alor kane non gi sau kuman managleng jong ka council ro kala sim ka sen jam manta bukan pensange no ha ka bai dai ba ka jinga NOC ya kan ka surok kata ka jing singau jongi ka baningkong tingila yo singau ro ya ka jing rai jong usiam bah ka bai dei bat ka ne ka development ka bawan lingba kita department ka badon ka jing dei bat ka yusil ro apan singe no tingini ngi singau kum ka sanjuk ba ka jing sim rai jong siam wa sim ya ka badai tang kata ka jing persingau jongi kum ka sanjuk